ต่อกับสเต็ปกับบัคมันยีพีกิคนแหบขนาดบริเวณคัดกิบลาบรรยาดันขันกับปอร์กับเพียงสงบายพีเวหากกระเตงบัดเทียงตำนองเป็นเอ็มจังยีจุสคริสกับเพียงสงบารุยีพีกิคนแหบขนาดกิบริเวณกิบเป็ดลำบาให้ยูทูบช่องจงกับบัลังเช่นเดียวจิงเซงลังกับจงยีฮันนี่กับสเต็มที่ช่วงนี้เนี่ยปอยลังชาวบ้านสังเกตกับจักรลิงเนี่ยเป็นดำลังหุบเลยจึงด้วยเนี่ยขับรถขมันตุ้งอยู่ด้วยออกไปจีบามเล้งใส่สินพันอีวันวันเดิมสตาร์จัดกับบุคคลบักันตังกับจอมเฮใจสกุลรันยิมละใจสกุลรันคำดับเป็นป่าวกับจิงสงโวอีเมลลำบากกับจินดันกับจอมเฮใจสกุลรันนาดูมันเห็นกับเมียบันละไอ้กับบัวบังละบันยอดเทียสุกเทียสันบักคุมจูบังละบันวันกันนี่ก็สเต็ปบันยอดบันชักรีลังยากระเตงบันบัวบักกับเอ็มกับจอมเฮหอยมันละไอ้ก็สเต็ปกับพนายก็สเต็ปกับบ้าใจสกุลรันหอยเงี้ยสกัมบัมเมหิมันยาลำดูคุมจูมันทักสงีหิบาร์อสงีคำตามใจสู้ยังกินกินชักรีจงอีบ่มันทักสิ่งใจโยบารอชิสงี้ใจสุกรันอิสเนลังมันเมกันก็เวพุกเวก็จิงชักรีกันดลงก็จงมันตัวน้ำตาก็จิงเอ็มก็จงอีเวพิเวมีละมันเอ็มมันยายคลันทีเดียบยังกัดกุมกมันก็จงเมใจสุกรันหอยใจสุกรันชีบันตังอีดูไว้รุกุมจูกันนี่ก็ปอร์ยังกินกินเซงก็จงอีใจสู้ยังกินน้องชิมบันตาอีเวพิเวใจสุกรันไอปอร์ใจสู้ไปกิละใจสู้มันไอแล้วก็จงกับเป็นตาลำบากก็จงไอบอลก็จงรับจงเมื่อมุสลิมคุยจงเมื่อใจสมรันอิสเนลังมาเมื่อเป็นดันกัดกุมจุอีกนี่สงีกิปอกเป็นสาจิกชักรีจงอีใจสมรันมาอับกิปอกกิลักกิลับชัมนัสนีมันตาสุดอุบัมจุกรอลาตาอาเมนตอนมันตาชอบเงินโยน้องเพลสดังในสมัยหลังสมัยลาวันเอสน้องเสียบัดน้องดูไว้ในวันคราวกับปารวาหลังโยมันชิมมันตาหลังก็จึงรอยกับอาร์พูไลก็จึงรอยกับอาร์พูไลจิสูสงบากิคันนาดับดัจิงอิสเนยอุลงฮาลากัสงีรูอุสุมารฮักเข็ดเบนึงลาอุชงงางตุบฮาบาอุดังเอียบาอุลาปเดียงรูยังงาอุดังเอียอูงันยารออุลาชาอากาดิงพนาก็จึงรอยกับอาร์พูไลไลซาวตุลิกิดขอบัดขอรัสอดีนกระทางสักการปาดีสมัยลาวันอัสนองเสียไปมันพุลิสดังบัดคุมจุในน้องดูไว้ในวันคราวกับปาร์ว่าลังบินชิมแล้วก็จงกับเป็นตาOh
di kena ngatemba unsam utran ali wanshu jisu yungin ya rotlem dawan ngangatepang bau dangin bau lapyan ruyangan udah inya ungasyarum ulah syahadkan dinkna. Ngan pulian ang kasiti upol siya kikalasay kalanang kabalay kadakot kabaar pau bat nang kakitab kijengkeng kalanang kabanriyo kadakot kabaar psaw hadok kabaar punriyo ko kikon tukongo ila kikme kikpa ha ki e barok namarkane kalong kabapin sngewbha ya U Trai unda kyrkhu yame bat unda sumar yame U Trai unda tingshan no yala kakmat halor jongme bat unda le isan yame U Trai unda kentew yala kakmat halor jongme bat unda ai ka jingsuk yame nakabenta kaburom ble amen. Tungin doi. Kok pa Jingiaseng neng nge ngu metra sisian ba kom Jingiaseng Khynnah U Balang ni ka Jingiaseng U Blei Un ni ka step up nga. Tunari no sumar metra ngi try ka Jingiaseng Jingiaseng Bu try. Tu da ma metra ki pop ki like ba pensosi e komon ka jongme ba ki ni borong bu ti ting try no pem Jesus Christ. Nta sdu bam jikuru. Amen. Jangan aku beli nong place dang. Koi kat kum ka program ngai iba impat deh ke benta ke jong inri lakloi penyerapan namta ke caka ke beteli. Aku beli pi samilawan as nong se ba pi lakloi pensim ke benta bo beli nang kyrkhu ye pi. Bo kum juru inong dubai bo beli ru nang kyrkhu ye pi ru kum ju. Tehni por pan in poina benyo sngono ke jing permana ni general secretary ben ai jing permana. Ti hadin bala depan ai jing permana la kerpat ki Asya bagi semua pan penkrep pan malam ia cek engok sana sekman. Bad hadian ketang sakarpat imes pibar renja bin penkentang boleh jeng dubai nam tak cek engok. Kini kalau ke program nak bentala syamtiyo kata ka al pratrik banai baar aja puai in yo noilam na chairperson inoilam jingrwai na ibanet scam renja organist na Mr. BL nong pure inong please dang in sa pentip number bang impat yo jingtem inong duai ngin yo na ibadai bada deiti khalingdo but inong keren na imes anumika lingdo nong pure ngan omya sisien kini kilong kinong syembentala mentala syemteo kata aru pratrik banai baar aja puai in yo nong ilam na chairperson inong ilam jingrai na ibanet scam renja organist na Mr. BL nong pure inong duai na ibada deiti khalingdo but inong keren na imes anumika lingdo nong pure kini kilong kijingpin bana. Dengi lang boleh kemai jing duai.
Kukupa Jingiaseng Balang Trai sesian pak ngiwan bendam dari kislajat ki bakhuai biki bakentang ke jong me kin trai pamilapan la ingi kum ki heb barit banwan kiu ki yang bakhuai ki bakentang ke jong me ba try nang don ka kyrkhu kin ki jing a ki jongi bangwan bu khmat ki jong me wat la ki long tang ki barit ru henry tu ai ba ka she ba ka Jingiaseng Khynnah Balang kam kalong ka kyrkhu ko bakrau tam ba tu lang kyrkhu kin try ki kam ki jam ki jong ki mi ki pa ki jongi khnam ki nang la ban ai ka kam ka jong me kin try ba try nga doi ru kin try kin tin ka banta inong kren iban sa sam ka khubor na ka tin ka ba em ka jong me tu pun ka bor me yu men siam ba khoi bat kum juru kin try tu ma ki pop kin kang ki jongi ku bangi jupen ngosi emi na ka por nga pan kin ki e baro akar teng try but nong pun em jongi Jesus Christ ru amen. Tengah penpaju sanggup General Secretary bala ai tu kita pernah bakum juru Ms. Piba bala penkentang itu kita engo. Jadi ni kapur pan poin nak sekali pak kebenta kata punya yok sengau ya kubur nambai Mrs. Mawrie dah punya kong punya sngewbha IP kong Jingiaseng Khynnah syakni Jingiaseng lang kejongi pat kum juru ba pilak loi ban sam ya kubur aku tinung Blei Un punya jongi kikun hab Khynnah dengan dadan kam treban pen itu ikong nomor baron apa yang jongi ngetepi itu syong sang dia dong kenton dia bat ilong ru iwe ni kinang ilam juga Jingiaseng Khynnah bakum juru ilong iwiru nagi kimi jong i dominant Mawrie balong nang ilam juga Jingiaseng Khynnah jongi kapor bamchua tingi priang sngewbha pi kong ingit skam ba ke ka khubor ba pensam ba pring ke jongi ki kun hapana kalong ke jing mentoi nam ta ke jongi we pi we bakum juru kin long ke be shong sa po ki do no ki jumut ki jing perkhat ke jongi tekum ke jing pen kre ngin ya simentalang da ke jing ruai ke basan po ke jing ruai basan po tingshan ong jisu tingshan ber kum syarak red men jingshai kelahir kau pertai keladum tu tingshan hakayeng ke jongpi kelam sengau la ran tu ke jing ruai basan po tu ki khat ban kong ba lai Ông Giêsu tinh shan be cung sa ra great men miên jing shai ka la he ka ber thai ka la dum ti tu tinh shan ha ka yin ka jong pi Clem snow le ran Tinh shan ông Giêsu tinh shan ki jong a la da pi man jing un ka ta ngam snow ha na bu nei ngan ko mi la tinh shan ha gish nong ki jong pi clem snow le ran tinh shan ông Giêsu ha gish nong kin dong bun jai ki jings mil shi sha ki ker sao dong Boker du bat snow si ti tu tinh shan ha ka ri ka jong pi clem snow le ran
I chairman, I bayalam yang ini Jingiaseng Khynnah, ki nongkit kam jong Jingiaseng Khynnah, bat yeki long kimi ki long kpa, bat ngai iru yeki khot jong komiti balang ki badon ringkat bat ni, ringkat bat yepi ki kun Khynnah bat samla jong kini ke balang Presbyterian Mawroh, nga ai U Blei yepi baro hak kerteng ke tiang tam jong trai bat unong penim jongi u Jesus Christ. Nga ai U Blei ru ye ke program committee kabala ai bentai nga hakani ke por ban sam ye ke tien jong U Blei. Kani ke long kalat yang bat ye pi bangin yo banye share ki ki badon hapo jonga bat nga kermen scam bagani ke jing keren ke jonga kan long ke jing rap ya pi ki kun hep ki barit kenang babinang la ban san ban he hak jing dap biang ke jing long Kristan ke jong pi bat ke jong ikum ki kime ki pa ki bapen he ki bapen san ya pi syabang inya chaprang tungin pendem jing duai pa jungi babeneng hakini ke por ko try ngalong tang ke syakri ke batlot bat ke baswai ngapang ke bornami ba me menyalam yang baki eki ban mi na ke sintur ke jonga kinlong ki ba day ya ke jing im jong ini ki kun hep ki barit ki ba ap kemang ya ke kubor ke jing pen im na ke khet ke jing isen ai ke jong mi to don lem rengkat ban nga Kristyan nga na kamon ka diang na sidien bat chakmat bangan long ga jing kyrkhu ki na bahini barok ngapan ka tengu Jisu nong penim amen namar banga dei ka long kmi ngakwaru bakani ka por bahakani ka por pi kit khot ka Jingiaseng Khynnah pin let jing mot shipor shapang ka jing im ka jing start bat ka jing nget ka bakraw jong ka wei ka long kmi ha ka Bible bat kata ka long kmi ka long ka jok hibet ka kmi jong unong elam bakraw ka Israel ka ha ka Bible ka ni ka kerteng jok hibet ka mot u Jehovah u long ka burom bat ka deiru ka kun u lebi u kenjaling do ka tengah u amram bat ka kami jong Moses u Aaron bat ke Miriam kini gide ki kun Israel ki balahir pateng no na u Abraham na u Isaac bat u Jacob ki kun jong ka jaj ben rio bla jiet da u Blei maki lem bat ki parlok Israel ki la shong la sa hakushen ka bahari Egypt tin rei habau Joseph ubalong unong sinshar hapo ri Egypt ulayap no walami pat da weus im hari Egypt ubam itu setia yau Joseph kinong Egypt kila shep tieng tat bayo kini kun Israel kin le job yeki nong Egypt da ka jing start bat ka jing roy ka jongki kumta ban pendolan ya kini ki kun Israel bakin karoi lani bakin nang kiyo haka jing stan ki unius im Egypt ubadon haka ta por ula penmi ka hukum haki sordar ju ban layu ban pentre shitom ya ki Israel ban penkit ma ban penlong koi di ki nrei kalong ka ba haba U Blei udon ka plan ka ba kraw ki kun Israel bakin long ki nong job ya ka pertai ti kimla ban pen do ya ka ta ka jing thumu ka jongki nrei gini ki kun Israel kila nang roy na ka wei ka por shkoi ka por kumta ban pen do ya gani ban pen tlot ya gani ka jing thumu uni usim Egypt ula thungi kay ya kikintay Hebrew kata ka Shipra bat ka Pua ki balong ki nong pen kha kun ba la hukum yiki ba ki day ban peniam no ladaki Israel ki kintay Israel ki kha ki kun shinrang ki day ban peniam no yiki namar ba porhandai yiki kun la pen kha de ki nong pen kha kun mo ki ong
ngisiong ki midwife til uni usiem ula ai hukum badai ban peniap no ki khun senrang badakini ki arngut ki kintai kita ka sipra bat puwa nrei kini ki arngut ki kintai ki pen pau bagi long ki brio ki bahok ki ba siap ting U Blei kim shimla nuot ban lek kunta la hukum ye ki dau siem ban peniap lot ki khun senrang rei kim nuot namar balai ba ki tiang U Blei uba im ba uba don ka bor halor jongki kumta kila ai daw da kumni kumtai balai ba kilam sim peniap ya kita ki khun senrang ti ki khun Israel kila nang roi na kawai ka por shakawai ka por bat kani la nang pens ear shu ya news Egypt dei habakum kani ka por ba ka Jacobet baru Amram kila yo ya khun senrang kini kidai uni kani ka Jacobet bau Amram kidai ki Israel kila yo khun senrang ba kila bure ya lau khun lai benai halayeng namar ba ki tiang ya kini ki nong Egypt ho yo ki pen shitom ye ki kila bure ya uni khun halayeng kalong ka ba mo mengin bure i khlung halayeng lai benai klem dan batip manu ki marjan ki yo sngo min meet min step lani min singiru ikhlung iyam dei tingi tip kitang bangi sat ki jan habarut lai tho badon khlung hieng ndei kini shikmi shikpa ka jo khebet bau Amram kilemno ki buri bat kilala shisha banum pen pau shik perthai baki don yo ni khun senrang halayeng ndei andalakut kita kilai benai kalalong ka ba bhai ki ban lemno ban buri ta khulung naka perthai ke manum don batip ba ka khun senrang hakayeng jong kini arngut tikum ta kila le kumno kani ka Jacobet ka balong ka mi hakata ka por ka phaya la di chano U Blei kala duai ba kala pan ka bon u kumno ban le ba uni u khun u ba ka uba long ru khulung uba bhabri bha unlai na ka ti jong ki nong Egypt ki bakwa ban penyap lot ki ye ki khun senrang jong ki nong Israel te kumta kani ka Jacobet kala shu IT lot U Blei bad U Blei ula ple ka lat ka lenti ka ba ula ai hakai ka jing start kumno bakan perkhat ban le ban penlat ye ni khulung bahadien gin setiap ya ukum Moses kumno ban pelat yang ni khulung na kata ka jingyap ka jing syak penyap kumta kala le kumno kala shna da ka syang pitep ka syang itu syang mo bangi shebo ikitiar kitar tiba don jingtap imdei itu syang basulat imdei badon jingtap kala shna ya kata ka syang ka badon jingtap man thep ya utau khunlung harita ka syang dei da kala daki dikini ki kha ki badon hakawa nail ke badon situ ke jaka jongki bar kala daladep kata kala lapi bhai kata ya kata ka syang bakan numpei gen yo yap ikhlung dei daka rung than ko ikhlung ilaban yap jelom dei te kala lapi bha daka psiang kalong kenja ngadong ke bakita ba pen scam kalong karong gen karong yong tu ka ba pen scam ka ba pen laj na ka jing pay ka te kala le amta kala shna da kata ka syang kala bu ye utau khulung ha kata ka syang bat le amnu ye utau khulung kala ye lam ye kata ka khun ken thai ge jong ka Miriam ka krteng ge ka Miriam kata ka khun ken thai ge jong ka kala ye lam ye ka Miriam bat karu kala lang te kata ka Miriam kala le no kala le bu ye kata ka syang kabadon ka utau khnlung dei ha ka jaka kabakam kabalong kamlong kendong hakaba kini kanigas iem ka kuns iem Egypt dei ka shay wan ban sum hakawa Nile namar hai Egypt ka wa ka baheb ha ka de ka wa Nile kani ka wa Nile ka don hari Egypt te kumta kala bu ya kata ka syang ha kawa Nile hakajan ka wei ka kor baka jaka ka long baka kani ka khuns iem bat ki shakor jong ka juli late sum man ka por namar ka khuns iem te kam late sum man wei
kaya lam ya ki syakri ki syakor jongka ban let somlang ti haba kala let chik tak jaring khat ru kani kadai ka plan jong no jong U Blei jaring khat bahaka tak sngi bakata ka Miriam kalet bo ya kata ka syang ka badon u khnlong kani ka khun siem ringkat bagi tak syakri syakor ka wan ban sum haka tak jaka babu ya kata ka syang kani kadai ka jing lam jong no jong U Blei bayau utau khnlong u balong u Moses on lap da ka khun siem dia ba tak ka syang ka solang ngok ka syang ayu kani ka badon hang ni tongin ya pet te ka pa pet ni kita syakri ki jongka namar hak ta ka por utau khunlung ru uyang utau khunlung badon ta ka syang uyang ko mo sungu thu badon brio hak ta ka por uyang dan layam sausen em de yam khulung ibadang lai banai le ti da yam ru sausen ai bai i la da de khulung ba khlain ba shat un yam kham e de ba tlot le ti suri barit ba mo ilom tan deh tiun ini uniu khulung pada nambar ulang ubah klan ubah babriu ter yam bhag yo sngo tikila lekin serta kejaka badon tak syang kila syem ya kata syang kila ra bad kila yo ieno ya tau khulung baudon ha tak syang udang klan udang syad udang yang kum takin lemno tak kas kun sim kala su tarai bet badai ki Israel ki bala bread no yang ni khulung namar ki tiang bayo asya penyap ki bread no yo u ka ba de la wat la da ka de nong Egypt ru kam don em ka men sim ka basni kum utu usim ubah pa penyap lot ki khun chenrang baro kani pa de ka dong ka jing sausen namar ka de ka long kemin ka de ka sausen tai khulung umat dia dep umat dia de khun Hebrew ru ngan shem ngan ri ya u kum lau jong kalong kabrio ko babahane kita ka kun siem ru kalem no kong mat ya deu kun Hebrew ngan shem ini khlung ngan ri ngan penhe pensan hakayeng siem ko jonga dia kata ka por ta ka Miriam ru ko bapa ya ka mo dau blei kalem no ka mare seta kong ko kun siem kong pikwa nong ri ya uni khlung namari dang rit tu mo lai banai dang don kamban ai bu mo itai khlung te kong pikwa mo ban ri ini khulung kata ka kun sim te kala snguk komen em kar le ka badang samla te kamnang em ban ri ti kita ki nong trei ru ki mianang te kong hooi ngakwa mar kum tahi ka le wot ka le khot ye no ya la ka kmi ka je khobet te ka le khot ya ka kmi la jong bakan wan serta ka khamat ka jong kata ka siem dal apoi hangta kata ka kun siem ko angom no kalong ka brio ka babaha jinglong ko ong ya ka jukobet kir le ra shalayeng ya ini khlung penhe pensan ya bat ngan pelut mangana dong sedong pinyo na kum kata ka lat bau blei upli ya ni ka jukobet namar ba kalong kemi ka badwai ka banget ya blei uba im bat uba shisha kumta kala pliga ni kalat bayai tai khlung i khun la jong iba kala bu hawa kala bu no shawa kala nai ong ba bread mo kala bu i hakawa ban yo manu ban yo tami te ka yo biang ban ri i halayeng ban penhe pensan ban penang penstat ban khamtam ban ai ke jing hikai niam namari ki Egypt ki mane ki nong Egypt hak tu ka por ki mane ki blei tha ki blei jong ki bon bha ki blei kasngi ki blei ngim tip sho jong ka kani ka don ki ong ka ki don lot ki blei jong ki rei ngi ki Hebrew pada ki nget tang U Blei uba im bat uba shisha kumta kani ka jukobet kala kemen na lor ba kayo la kabainong ban ri lau khuna jong kayo ru saban le yu ban hikai yu ugan ya la kan niam Hebrew kan niam jiu jong ki mo kumno ban pen he pen san yu hakan niam na lor kataru kayo lat ban ai bam yu ban ai dot yu man kasing bat kayo ru ya ka pisah ban pen he pen san yau ni we khlung
dah kaladap bandri tai kelung deh lah he lah ya kumtu kani ka jukobet ka balong ka kemi ka wan lampa de shnu kalip aino sha ka kun sim kan bahkan penhe pensan sama ka haying sim jongka mo haying sim Egypt bahkan penang pen start ka jing start kinong Egypt ningkong ulayo ya ka jing start ya ka tin U Blei mo nala ka kemi ya ka jing start niam nala ka kemi te menta ba de kala dei ka por ya ba unyo ya ka jing start jong ka perthei la ni ka jing start jong kinong Egypt te piru ki khnaren dei haying imei jong pi she hikai ya pi nei dang benado ba pi dang riet ba pin le yu ban duai nei ban duai ban puli ya ka khot ba daladem banang mat puli ka khot ba pa de ba pin iya chipara nei da pi iya chipara tak la dei ka por ya pi ba pin le che sha school nei da le sha school hikai pi ya u abkd abc nang ta ter hikai pi ki jingkhen hikai pi ki geography hikai pi ki bon ki subject ba pin nang pin start pin la ban yo kam yo jam hadin habot ti komjo kalong yo Moses yo ni khulung ma ubat sakhot kerteng Moses la le kum ta kai la hikai ha ka jing start ki nong Egypt bat la khot kerteng yau niu khulung Moses namar laong bang naka ngalasay ya kene la pensyong ng rim naka kitab Exodus kalenong ka baar ka baningkong hado basipo ladang ipet hang tu haka kitab Exodus kalenong ka baar kadkhot ka baningkong hado ka basipo in syam ya ka jingkha yau niu khulung ti kumbang alabatay mga hangniru hakakot ba kalong kumju hitik lingba kani ka jingi thukana haneng ka pausyai ba kani ka jikubet kani ka kami jong no kini ki khna ka kami jong no ka jikubet mentan ngong tu Moses mo kani ka kami jong Moses kadai ka kalong kami ka bakraw ka jinget hau blei uba bad babishisha haba kalala ban buri na ki para marjan ya itai khulung hado lai banai badda ka jinget bau tau khunlung onyo lat kala thep hapo kata ka syang bakala lejbo yu harot wa lingba ka jing start jongka kala la kumno ban pen ko ngu mengi tien pareng tang so i pen ko ngu ngi ong convince mo ya ka tukas ka khuns mo bat ikituki nong tray jongka kumno bakan ailat ken ya ka jikobet bakan rihin mo yau ni khulung Moses halayeng ken knang bakala ban yo ya kalat ban hikai niam ya lau khon nado dangret badru baunyo ya ka jing start na ri Egypt lengba kani ka kun siem ka ban sa shimti ya ugen daula kham he namar hapo shisnam arsnam laisnam nang jinjanai subo laisnam sheneng la kham suk ban ri te ka ni ka kun siem kan sa hikai ya uni we ya Moses ha ka jing start jong ki nong Egypt ka jukubet kalapan paru bakalong ka bri ka babun but ka balong innovative mo ki ong ki pareng namar kala yo ya ka jingmut kumno ban shna ban thaw ya katakasyang bat ban penper ya katakasyang hakajaka baka kuns iem kajulet sum hakawanal kumno ti kayo ajumut ban shna ra kani kasyang bat ban lay penperu hakajaka baka takakuns iem kan sawan sum kumbala tip lupa kumangalong na dodang sedang day ba U Blei hiu yalam ya kajukubet bakan le kini ki khnang bakala ban yo bau khon jong ka Moses ulat tang ba ulat hadin habot salong nong yalam bakraw jong kin Israel kani ka de ka plan ka jong U Blei ti kani ka long ka jing khot ru ya pi ki kon hep ki barit ba phi dei ban long ki ba ko ngu ya la ki me ki pa ba phin long ki ba minot ban puli ban duai
Kamta ba phin pule ka kot ba mo ba phin long ki ba ko ngu namar ba U Blei iwei na phi la don lupa ka plan kum noi phi ba phin he phin san la shai hadin habot ye iwei laban penlong doktor ye iwei laban penlong engineer ye iwei laban penlong banker mo ba tre habang iwei ban tre ka kam la jong iwei ban la ban nong ye lap pastor ba krau ti phi dei ban long ki ba ko ngu ye la ki mi ki pa khnang ba U Blei ulaban siap ye fiken ulaban pen wandor ye pi namar ba pelai pilong ki brio ki long ki khna ki ba ye yo Blei kum ta U Blei u yo ye pi o ite i kongkong i long i ba ko ngu ye la ki mi ki pa i ba ye ban pule ka tin ka jonga i ba tep si te kum ta U Blei la plan lupa ye pi ba pin long ki ba krau hadin abot te kani ka long ka jing khot ye pi ken ba piru pin long ki ba minot ba pin long ki ba kongu ba pin long ki ba smart ban wan kiu ru sha ka yeng U Blei ba pin yo e ka jing hikai ba pin long ki nong ye lam ki ba krau hadin abot kum ba long Moses la hikai da ka kemi am yo u ba unang ye ki rukom ki dustor ki niam ka jong u ba kum juru ulong u ba start la hikaya u da ka kun siem ba un start un yo ya ka jing start per thai te khat du U Blei u jet du yo u ba un long nong ye lam ye ki kun Israel u de Moses u ba ye lam ye ki kun Israel na ri Egypt na ka yeng jing long rau sha ka jing lai lut u ye lam no ye ki na ri Egypt sha ri Kanan mo wala daw Moses shimla wan pen poy ki sharikanan nrei u deima u balaya lam ningkong ki nakata ka jinglong mara naka jing sha ban ben naka jing sha pen trei shitom ki long kum ki mara ki mi yo ban shong that ki kun Israel ki sha bom ki sha sempat ki sha ngai bet hakasngi batang baru ki haban trei hakal hauslap ki haban trei be namar balai ki long ki mara ti de Moses balai lam ye ki nakri Egypt bakin light na ki jing bakin long ki ki kenrat halor la di habaki don ha Egypt ki long ki mara ndai nakila light na Egypt ki long ki kenrat halor la di kumta kandi ka jing ye thu khana lingkot shphang ga jukbet but ukhulong Moses ngi kum ki kimi ki pa Kristan ngi dei ban long ki baklan ka jinget khnang bangin la bat pen he pen san yela ki khun hakalinti ka bab hok hakalinti ka hok bat ka jing shisha wat la dangi mat ki jing ka jing duk ka jing sha nyoben hakabasdang khnang ba pi ki khun pin long kum Moses ubala long unong ye lamba krau jong ki Israel na marula yo ye ka kme ka baklan ka jinget ka bastat bat ka bahikai niame lau khun nado ba udang red bat ka ni ka la ye lam ye Moses ban shajiet kum unong ye lam ye ki khun Israel te ka ni ka jingkhot sa shisien ka long ye pi ba pin long ki khun hep ki ba tep singi ki ba smart ban pule ka kot ba ki ba smart ban duai ba ki ba kiu testa sha ka ying mani mo sha ka jing seng lang kum ni na mar ba U Blei ula pet lu pai pi mo ko ba ula don ka plan ya Moses ban long unong ye lam te ya piru udon ka plan ba pipir han anda pila hela sha pin yo ban long ki ba ki nong ye lam pin trei ki kam ki ba bet ki ba biang pin long ki ba nang ki ba start but pin long ru ki nong ye lam haka nugo nugo benta ka jing im ka jong pi to U Blei na ka benta ka buram jong u amen Tôi nghĩ xem nghĩ là ngọc ba em thì kubur bagi ngomtan nghĩ là ngọc ba em thì tu kubur kalau kawai pat ka nuksa nam ta jungi ki hun khap khna hoi akading sha ka tu kubur nghĩ là ngau
Bahwa kelung masa sulade ban bolong kami jangka Jehovah lade ban syak penyam no andai lembah kecing ibak kejong Blei kecing le pela kejong Blei ulalaj imam di ulayu apat ban sensyari kari Israel tu tang nam tagi jeng habidi bak tang kejing duwai bat ka jengkok ngu la ban long unong ilam jong kari Israel tu kemjuru ani kapur ngai yo veri pi kun hab kena kan ningi la ban wan kan ka step ru kadi kejing pen kau ngu yang i haki kimi ki pa haki henmen kijongi bangila ban wan ka yang bukhui pagantang ban yo ban syakri lang kadi kejing kau ngu kijongi tingin dua U Blei ru bangin nang jai smart ban wan kiyo ka yang jong bukhui pagantang jong Blei bakum juru bangin yo shibun kijing mantoy bangi wan ka yang bukhui pagantang jong Blei tengah aku Blei pi kong sai sen pan ambaka kubur ba pilasa ma pring kijongi hoi kan dalong ka kubur ban ai jing mantoy nam ta ka jongi ki khun hab khana ki baren man kham tam e ngin nangla ban syakri ban pendan buram U Blei na ka we ka por sui ka por tu kum juru klam da la ban ya lai lambang ngin duwai ngin kin ma kum ka jaseng khana ngin bu ka jing duwai ru kum ju nam ta ki khun hab khana ki beret ki ba hapo ka spos nam bagi mam patchim layo ban wan lang ban syakri lang ya kerteng bakhui batiang tam nong penem jing Jesus Christ banyak banwan melang akan kaji yang bukui induai nam taki jong kiru nam taki para ke jongi bigila banyak pat banwan lang banyak ban syakri lang ya kerteng ke bukui jong u te ane ka por ngin ya poi no skoi pat benta kata banyak inyo ban penwai no ene jong syakri jongi te ban kong yang ai ku Blei ya barok kinong sim menta kan ka stem nadu inong ilam jerwai organize kinong plus dang nong duai jur inong kran bakum jur ki inong sim registration ki bala la ban poi menadang step ban yo ban lum syai kerteng ki jongi kenang bingin yo ban sedang ye ki jeng syakri jongi kum jur ngi ai ku Blei ru mesta pen renjai bala le kan ke video recording kan ke por nam ta ki kun hap khna bakum jur nam ta ki jongi we we tu Blei kyrkhu ngi we bingin nang la ban san nang he apo ki jeng lam po jung mesim bu jung Blei tengin ya kendu pat ka we pat ka tiyo yo ban syakri lang ka teng buku jong Blei te nya poi nak sebentar ka bawai yo ban sim bentar lang ka jing ruai ka ban ru pulai ka jing ruai ka ban ru pulai hadin ka tang sakar pat di advisor jong i ba long i master is imli ben ai ki jing duai lingkar ba kam ju jing kyrkhu penwai ka jing ruai ka ban ru pulai Shunong pen yang lain hajing syai lenti pertai un pen ben hajing syai U Blei napop un pen yang i hajing syai un pen ku daladehi hajing syai U Blei untuk kejeruai bal lightly khot ba chorus kejeruai ka ban repulai in lên hajing shai lên ti birthday un ben ben hajing shai U Blei na bom un ben yangi hajing shai un ben khud daladi hajing shai U Blei ha ka jing shai tung in yan ka jing shai ha ka jing shai tung in yan ha jing shai U Blei you Chris ngi kwa ban syakri hajing shai bor un ai ma u yangi hajing shai U Blei babat soi tan kem la jom hajing shai Jisu yangi un kudok kom hajing shai U Blei ha ka jing shai tung in yan ka jing shai
chính nhập căn hoàn nghiêm sâu phiên hà chính sai Giêsu đoàn nghiêm sạch tiên hà chính sai U Blei cũng ta paradise nghiên rong hà chính sai trong sa bát Giêsu làm ngoan hà chính sai U Blei hà ca chính sai tu nghiên nhàn ca chính sai hà ca chính sai tu nghiên nhàn hà chính sai U Blei Dog ni apun wai. Ngai ngu ime ko try kan rat namar gini ke por ke koridor ke mulai ngi. Abang layo ban chakri ya me nambar gini ke step ke panai. Kam tam e ko try kan rat gi malayo I kubor nak den ke im ke jong me. Ya rap ko try kan rat gini kubor gi jong sa gi do not gi men sim ke jong ni iwe piwe kam tam e ngi kon kena. Kemangin nang san ngi nang roy ke jing im ke jing tip ya me U Blei mulong try no pen im jong i juice stress. Bagi nang san hai kejing ko ngu lagi jong ki mi ki pa bat kham tam e ko trai hai kejing ko ngu hai kejing hi kai na kedin ka be im ke jong me bat ka ba wai no to da ai bagi jing ai bat byang jong Jesus Christ trai jing I ba jong Blei pa na bom ju kot lembat jing slok ba theng ba chanai ba chai bo jong me sim ba khoi to ki ni lai kin chong sa lembat ngi lem ro bat ki khon ki jong me ka ba don kleng stak the me ne pan don brom teng be im ke jong me menta bat chi bom ju kot ro amen